Da ka jingshim khia jong ka Seng Samla Shnong Umran Diary hapoh ka jingïalam u Bah Wansing War Dkhar kum u President, ha ryngkat ka jingïatreilang ki dkhot jong ka Seng Samla, la lah ban pyndep noh ïa ka jingtei thymmai ïa ka ïing shong jong ki lai ngut ki khun swet shynrang kiba sah tang bad la u kpa jong ki, hadien ba ki la duh noh ïa la ka kmie ba la kha la pun ïa ki. Katei ka longïing ka dei kaba don ha ka shnong Umran Diary, kaba hadien ka jingshim khia ka Seng Samla Shnong Umran Diary la lah ban tei ïa ka ïing thymmai, kaba ha ka jinglut antad kumba 60,000 tyngka, kaba la sdang tei naduh u bnai Jylliew 2022, bad tang kumba saw bnai la ïohi ïa ka ïing thymmai kaba la dep ban tei ha phyllaw jong ka ïing barim. La leh burom kyrpang shuwa ba kin shong kin sah da ka jingplie noh ïa ka da u MLA ka Umsning Constituency u Bah Jason S Mawlong, ryngkat bad ka MDC ka Kong Magdalene S Mawlong, kiba la pynnoh lem la u synñiang u bynhei ha katei ka ïing. Bad la sakhi lang ruh da ka jingïadon lang ki dkhot ka Blind Lead Trust, ka Nala Rympei Choir, ka President VO Umran Diary, Seng Longkmie Umran Diary, u President ka HANM Ri Bhoi District u Bah Pateng Myrsing, kiba la long ki rishot ban kyrshan lem ha kaban pyndep ban tei ïa katei ka ïing, u trai ïing uba long u kpa kitei ki heprit, u Vijay Singh uba dei u riewlum na Manipur, bad kumjuh ruh la pynsngew ïa ka jingnoh synñiang na u Bah Sunshine Makri. Lah ban kdew hangne ba ki ar ngut ki khun shynrang kiba heh na katei ka ïing ki dei kiba don hapdeng ki jingduna ha ki dkhot met, bad kumta da ka jingshim khia ka Seng Samla Shnong Umran Diary bad ha ryngkat ka Seng HANM la ïalam noh ïa ki sha Special Unit for Children with Special Needs Child Care Institute ha Mawkasiang, Shillong, na ka bynta ka jingsumar sukher kyrpang ïa ki. To nga wan hangne ban ai ka jingkhublei ïa ka Seng Samla Shnong kaba la kit ïa ka ba ka shon ïa ka ïing jong u Vijay Singh ba don kata ka mynsiem ban ïarap ïa i haduh ban da pyndep ïa kane ka ïing. Bad ngi ruh kum na ka village organization jong ka SSG jong ngi, ngi wan hangne ban wan shimti lang kum kata ka jingïanoh lang ïa i ka ïing jong u Vijay Singh. Hangne baroh ki SSG baroh ba don 30 tylli, bad ngin ai ruh ïa kane dei ka pisa kaba don 5,000 tyngka kaban ai noh ha kti jong i president khnang ban ïoh pyndep ïa ka kamram. Khublei shibun.